Nadu senduli ki kali kila khamnya bat ki kali ru kila ya blok laki laka namar kaneka sengi kabadeka nreu tarik mentau benai Februari arjara pulai kadeka sengi bau kortong jong ka motion road constituency uba Methodist car ulai ban tap kerteng yala de hang tei ha DC office nong stoin na ka ban taban yale ya kanek election MLA daki hajar tali ki kali kila yami nalaki jong ki sinong nalaki jong ki polling station ban lai ban senran lang ia uba Methodist car kum si benta ban penpau ya kadak ban kerjaan ia uba Methodist car namar pajba menta jong kane katong kathain motion road constituency kilangnya hadu kata-kata ya ke parti NPP kabalong ke sorkar MDA balalam kemadakan ke sorkar NPP kibabun kibreu hakan katong kathain kila kuaban pen kalemno ya kane ka NPP tangba ngin ya pe hadu ka arp nyaw tarik ka sengi penlit tafut kalong kumno bat ka jing up ya ka resol kan long ha ka ar tarik Kerzol kan long ka ar tarik bat ki pait ba jong katong kathain motion road constituency ki karmani ka jimjob ba uba Methodist car unyo ya ka jimjob ka badon burong ba unyo ban kong pansnya ka bakordon na ka bantah katong kathain tol gawe nadu senduli riviang kikali kile pulai daki spa tali badaki hajar tali hadu ban hapoi janoston lablok daki kali haman daki jaka nama kajumbun jongki kali kibawan senran ia uba Methodist car hakane kasni letap kerteng jong uba Methodist car te po DC office lada en ya nujor haka jing letap kerteng ki kertong na po motion road constituency habai nujor bak NPP ki kali kilong sausha ban ya ki kali jong ke NPP ki kambun ki kali ki bak kerjaan ya uba Methodist car sausha sansha ki kali kidor ki basanran ya uba Methodist car Henry ki kali jong ka parti NPP kilong tang kandiat tang dakispa bat ki deiru daki kali ki baremdor Henry ki kali jong une kandidat Methodist car kide tang daki kali Maruti ki Maruti car bat ki Maruti Alto 800 ki Sumo bat ki pick up ki pajba jong ka motion road constituency ki kerman scam bau ba Methodist car unyo ya ka jingjob